Khublei shibun ïa phi baroh sa shisien ba nga pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka YouTube channel ka jong nga. Ba nga pdiang sngewbha ïa phi ha ka kyrteng ka jong U Trai na ka bynta jong U Jisu Khrist. Lehse ka dang dei ka sien kaba nyngkong ïa phi ba phi poi ban peit ïa kane ka YouTube channel ka jong nga. Ba nga pdiang sngewbha ïa phi ha ka kyrteng ka jong U Trai na ka bynta jong U Jisu Khrist. Lehse don na pdeng jong phi kiba ju peit na ka por sha por ïa kane ka YouTube channel ka jong nga. Lehse phi sngew lyngngoh ba phi ïohi ïa ka dur khmat ka jong nga ha kane ka por ba mynta bad hooid nga kwah ban pyni ïa kane ka dur khmat ka jong nga, ka dei ka sien kaba nyngkong ïa nga ba nga pynpaw pyrthei ïa lade. Lehse bun na pdeng jong phi phin ithuh ïa nga, phin ong nga sngew kumba nga la ïohi itei lane nga la ju kynduh itei. Hooid nga mynta kumba ngan shu ïathuh nga dei uta u DJ ba nga tem kylleng kylleng kane ka ri Khasi, ba nga tem kylleng ba bun bah ki jaka. Lehse phi lah ban ithuh ïa nga lyngba kumta, lehse phin ïohi ïa nga ba nga long uta u DJ ha ka por kaba mynshuwa. Te hooid phin sngew lyngngoh ïa nga ba phi ïohi ïa nga ba nga ïeng ha kane ka por ba mynta ba ngan rah ïa kane ka Bible bad ba ngan ai kane ka jingkren sha phi. Phin sngew lyngngoh ruh ba kumno nga mynshuwa nga long da kumwei bad mynta nga long kumwei. Hynrei kane baroh ka dei ka jingpynkylla dur ka jong U Trai, ka dei dang da ka jingai ei ka jong U Trai ba nga long kumne kumba nga long mynta bad U Trai u pyndonkam kum ïa nga uba ngam shym la poi pyrkhat, lehse phi ruh phim shym la poi pyrkhat ba nga ngan long kumne, ba ngan share ka gospel kumne. Te nga dap da ka jingsngewkmen kaba khraw ba U Trai u jied kum ïa nga mo, u briew ba bieit, u briew ba don shibun ki jingduna, u briew bym long ei ei mo, u briew ba pop, u briew ba ngam lah shuh ban mutdur haduh katno, hynrei tang da ka jingai ei ba U Trai u pynïeng ïa nga ha kane ka por kaba mynta. Hooid, nga buh ïa kane ka bynta mo bad shuwa ba ngan share ïa kane ka bynta nga kwah ban share lyngba ka testimony ka jong nga, khyndiat khyndiat ngan share ka testimony jong nga ba ngan ïoh ban pynshai ïa phi. Ngan pynshai ïa phi ba ngan pyni ruh ki dkhot Bible kiban pynshai shuh shuh ïa phi. Namar kane ka bynta ka long kaba donkam shisha namar ba nga ïohi shibun kiba ju kylli ïa nga mo ba hato long ne em ban sngap ïa ka jingrwai pyrthei, hato long ne em ban leh lang ha kajuh ka por bad ka gospel. Ki don ruh ki nongrwai kiba leh kumta. Ki don ruh na pdeng jong phi kiba ju rwai, kiba rwai pyrthei ha kajuh ka por, rwai gospel ha kajuh ka por. Te nga kwah ban pynshai ïa phi lyngba ka testimony ka jong nga. Te ha kaba mynnyngkong nga dei uta u DJ uba tem ïa kata ka jingrwai pyrthei. Hooid ngam kwah ban pynai details. Hynrei ïa kane kaba nga ïaid lynti ka jong nga, phi lah ban peit hapoh description ïa kawei ka testimony ka jong nga kaba nga la dep ban share. Ha kane ka por mynta nga kwah ban kren specific beit kaba dei shaphang ka music, ïa kane ka jingrwai. Te mynnyngkong nga dei uta u briew ba tem ïa ka jingrwai pyrthei, nga tem kylleng kylleng, nga la ïaid shibun ki lynti mo, kumta nga ju tem, nga ju pynsngewbha ïa ki briew, ka dei ka kam ka lad kamai ïa nga kaba nga ïoh ban kamai lyngba kane. Te nga tem ki jingrwai secular music lane ki jingrwai pyrthei, ym kum ki jingrwai gospel. Hooid nga dei u Khristan, nga leit ïingmane, nga leit ngam ju miss ruh hi, man kawei ka Sunday ngam pat ju miss ruh hi. Ba nga leit beit nga dei uba smat bha ban leit ïa kata ka jingïaseng bad ka jingleit ka jong nga ka long ba shu leit kumto, hynrei ngam sngewthuh pat, ngam sngewthuh pat kaei kaba nga leh ka long kaba bakla shisha. Te nga kwah ban pynshai ïa phi mo, lehse phi kwah ïa kane ka jingpynshai, lehse phi la kwah dik dik palat, kane ka dei ka por kaba mynta, kane kaba phi peit ïa kane ka YouTube channel ka jong nga ruh kam dei kaba jia ryngkat, hynrei ka dei kaba U Blei u la buh kyrpang kane ka por kaba mynta. Nga kwah phin peit, phin sngap shahshkor ïa kane haduh ba kut. Te hooid nga la tem kumta, nga la tem jingrwai pyrthei kumta kylleng kylleng. Nga sngewtynnat mo haba nga tem ïa kine ki jingrwai, ka dei kaba nga sngewtynnat palat, nga ïeit palat ïa ka music haduh katta katta kaba ngam lah shuh ban mutdur. Ngam lah shuh ban mutdur bad ngam shym buh ïa U Blei ha khmat, hynrei nga buh ïa ka music ha khmat. Bad mynshuwa mynshuwa lei ngan shu ïathuh ïa phi khyndiat ka long ba na ka bynta ka music dei nga kloi ban long kumno kumno ruh, ban duh la kiei kiei baroh khoit em tang na ka bynta ka music. Haduh katta nga long kumta, nga ïeit palat ïa ka music haduh katta katta. Ym ïa ka gospel music hynrei ka secular music nga sngewtynnat palat bad dei na kata ka daw nga sa sdang ban shna music, nga sa sdang ban produce music bad phi lah ban ïohi mo kiti ki videos ki jong nga kiba kham rim, phin ïohi ki jingrwai pyrthei suda kiba nga produce ha ka por kaba mynshuwa. Hooid, kata ka dei ka jingïaid lynti ka jong nga, kata ka dei ka jingsngewtynnat ka jong nga. Bad kam dei ruh kaba suk ïa nga ba ngan ïeit ïa kita ki jingrwai baroh khoit, ba ngan ïeit ruh ïa kane kaei kaei baroh khoit. Te hooid, kumta mo kumba nga shu kwah ban ïathuh ïa phi mo ba ha kano ka dur nga poi ban kylla kumne, ngam poi pyrkhat, dei tang na ka jingai ei ka jong U Blei ba nga ainguh ïa U Trai ba u pynïeng ïa nga ha kane ka por kaba mynta. Ba nga ngeit kan long ka jingkyrkhu ïa phi. Te nga ïeit ïa kane ynda hadien ba nga la aiti ïa lade sha U Trai, ynda ka don ka jingpynkynduh ka jong U Mynsiem Bakhuid hapoh jong nga. U Mynsiem Bakhuid u pynkynduh hapoh jong nga bad ynda nga la ïoh mad shisha ïa kata ka jingaiei ka jong U Blei, nga la ïoh mad shisha ïa kata ka jingaiei kaba kat ka jingaiei kaba ngam nang shuh ban mutdur, ngam nang shuh ban batai ba kum ïa nga u nongpop, kum ïa nga uba la pynsngewsih U Blei haduh katta katta, hynrei u jied kum ïa nga. Te Kumta ynda nga la aiti ïa lade sha U Trai, kam dei kaba suk ïa nga ba ngan ïeh ïa kata ka music, ani ka wan shi wan ka temptation mo, kata ka jingpynshoi ka wan beit. Hooid, ha kaba mynnyngkong nga sdang ban tem ki jingrwai gospel, ynda nga sdang tem jingrwai gospel kumto nga dang sngewbang, nga dang sngewbang bha haduh katta katta. Hynrei suki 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 kumto, haba nga ïaid sha surok, nga ïaid lynti syngkien kumto nga ju ïohsngew ki jingrwai pyrthei lane ki jingrwai secular kiba nga ju sngap mynshuwa, namar mynshuwa ngan ïathuh ïa phi nga don ki hajar hajar tylli ki jingrwai pyrthei. Namar nga dei ba tem DJ, ta ka daw nga don lut baroh ki jingrwai pyrthei. Te kumta nga tip lut ki jingrwai baroh. Te haba nga ïohsngew kumto ka don kata ka jingtan, namar u bymman, namar u kwah ban tan biang sha kata ka pyrthei, ba u kwah ban pynjot biang, u kwah ban tan biang sha kata ka jinglong kaba rim. Te hooid, kumta mo ka la don ka jingpynshoi ïa nga. Te ynda la don jingpynshoi kumto, te nga sdang ban sngap lang kai, nga sdang ban sngap lang kumto suki suki khyndiat khyndiat. Hynrei pat haba nga sngap ïa kine ki jingrwai pat em kam ai kata ka jingsuk hapoh ka mynsiem ka jong nga, namar ba u Mynsiem Bakhuid u sngewsih mo haba nga sngap ïa kita, namar ka mynsiem jong nga ruh kam hun ruh. Te ynda la dei kumta mo nga sdang ban pyrkhat ha lade mo, nga sdang ban pyrkhat, nga kwah ban learn, nga kwah ban sngewthuh shaphang kane. Bad kumta nga sdang ban leh research. Ynda nga la leh research kumta mo kam dei kaba suk ïa nga ba ngan ong ba ngan shu lap noh hato hato ne ba ngan tip noh hato hato, ba ngan ïeh noh hato. Em, kam pat long kumta, hynrei nga dang don ruh ta ka jingartatien ba nga dang leit tem jingrwai pyrthei biang ne em. Ba nga, namar nga sngew ba o ka dei ka kam ka jong nga. Nga ong kam lei lei, nga ong U Trai u sngewthuh, U Trai U Blei u tip, U Blei u tip ïa nga namar ba ka dei ka kam ka jong nga. Kata ka dei jingpyrkhat bad ki don ruh katto katne kiba ong ba tem ka tem ba im lei lei re namar ba ka dei ka kam ka jong me. Ka dei ka kam kaba ka lad ka mai me. Te ong lei lei kata ka jingseng leit beit, kata ka jingshakri U Blei leit beit, hynrei tem beit ka kam, ka kam te ka kam beit ka ïa la ka jong. Te kumta. Te nga la don kata ka confusion mo, lane kata ka jingkulmar jingmut ha kata ka por. Bad nga sdang ban duwai ïa lade sha U Trai mo, nga ong Trai, ai bor ïa nga kum ba nga lah ban sngewthuh ïa kaei kaba ngan shim decision. Hato ngan ïeh noh ne shisyndon lane ngan leh lang ha kajuh ka por, ka long ne em. Te hadien kumta nga sdang ban pule ka ktien ka jong U Blei, ynda nga sdang ban pule ka ktien ka jong U Blei, nga sdang ban leh research ruh, ynda nga sdang ban leh research kam shym, kam mut ban ong ba tang ha ka shi sngi, ar sngi, shi taïew, shi bnai, em, kam shym long kumta, hynrei ka shim por kumba shi snem ei ei ba nga research ïa kane. Te phin sngewlyngngoh mo ba phi ong ba nga leh research haduh katta katta mo. Tang namar ine, hooid, namar ba kaei kaba nga leh nga ka long kaba long deep. Hynrei ha kane ka por mynta ngam ai deep than haduh katta katta, hynrei nga kwah ba phi ruh phin leh research hi. Ma nga shu kwah ban ai ïa phi tang katto katne ki ban pynshai ïa phi. Te ynda nga la sdang ban leh research mynta nga la sdang ban tip ïa ki jingshisha. Bad ynda nga la sdang ban tip ïa ki jingshisha nga ïeh syndon ïa kane ka jingrwai pyrthei, nga ïeh syndon ïa kane ka kam DJ baroh bad nga la sngewsih ruh ha kajuh ka por namar ba ngam ïoh shuh ban tem jingrwai DJ. Ngam ïoh shuh ban leit tem kylleng kylleng ba nga sngewsih ïa kata ka dur, hynrei nga ong te long katba long bad Trai, nga ong ba Trai, nga ong ngan shakri noh ïa me naduh kane ka sngi ba mynta bad naduh kata ka por nga sdang ban shakri ïa U Trai. Ynda nga la shakri ïa U Trai kumta nga sdang ban research syndon. Ynda nga sdang ban leh research nga lap ïa ki jingshisha. Nga lap ïa ki jingshisha ba kawei ka long ka jingshisha ka long ba u bymman u trei lyngba ka music. Khamtam ïa ki khun samla, ym dei tang khun samla, kiba bun bah mo, ïa baroh hi lyngba ka music u Soitan u wan ban pynjot ïa ngi, u wan ban deceive lane u wan ban ïalam bakla ïa ngi mo, ban pynsngewthuh bakla ïa ngi. Te ka dei kata namar ba kumba phi ruh phi tip ba u Soitan mynshwa u dei u angel uba tem ïa ki jingrwai, u ban pynsngewbha ïa U Blei. Te kumta mo, te hynrei mynta pat u Soitan u trei lyngba ka music. Nga haba nga peit ngan u trei lyngba ka music, kawei ka point kaba nga kwah ban ong ba lyngba kine ki nongrwai pyrthei, kine ki nongrwai kiba pawnam pawnam. Haba phi leh research ïa ka jingim ka jong ki mo, lehse ka jingïaid lynti ka jong ki, nga i ba shibun na pdeng jong ki kaba ngan shu ong ki dei kiba die ïa la ka mynsiem ka jong ki sha u Soitan. They sold their soul to the devil, kumba shu ong na ka ktien phareng. Te haba ki rwai kine ki jingrwai ruh, ki dei kiba ki dedicate ïa kine ki jingrwai sha une u Soitan. Te bun na pdeng jong ngi mo, ba dang ngar ïa lade ruh sha ngam sngewthuh. Ngi sngap ngi ong ba ka dei ka jingrwai kumta, ka kren shaphang kata, ka kren shaphang kumta, hynrei pat lada phi go deep ïa katu ka jingrwai, lada phi leh research kumtu, phin i ba ka shalyndet jong katu ka jingrwai ka don da kawei ka jingmut. Ka dei ka don da kawei ka jingmut, ka dei ka jingrwai jong kiba pynsngewbha ïa u Soitan, ba wan ban deceive ïa ngi. Ngam kwah ban kren jrong ïa kane, katu ka dei ka point ka jong nga kaba nga kwah ban kren. Te Nga kwah phi phin leit research hi mo, haba nga tem DJ mynshuwa, kumba ha ki ïing ïathuh mynshuwa mo, ha ka jaka ba ngin tem ïa ki jingrwai ki ban ïaroh ïa U Trai, ban pynsngewbha ïa U Trai, khamtam ha kata ka sngi kyntiew kurim, hynrei ngi leh pynban ïa kaei kaei kaba pynsngewbha ïa kata ka doh ka jong ngi mo, ryngkat bad kita ki jingbam ki jingdih ki jong ngi, ki jingdih ruh ki jingdih pynbuaid mo, kaba ka kum ka experience kaba nga la ïoh mad ïa lade. Kumba nga la ïaid lynti mo, nga kwah ban kren sha kata, hynrei ym tang kata ka ïing ïathuh, hynrei kiba bun bah ki jingkhawai mo, haba ngi peit mynta ki long kumba shu pyndep rukom suda mo, ka long kumta. Te nga sngewthuh ruh haba nga pule ka ktien ka jong U Blei ruh nga lap shibun mo, kiba ka Baibl ka kren ka long pyrshah mo ïa kine kiei kiei baroh khoit kiba nga la leh mynshuwa, dei na kata ka daw nga sa sdang ban ïeh noh ïa kine kiei kiei baroh khoit ki jong ka pyrthei bad nga sdang ban shakri ïa U Trai bad ka long kaba sngewlyngngoh eh ba hapdeng kata ka jingsngewdiaw ka jong nga ba ngan duh syndon kita kiei kiei baroh khoit mo ban tem ïa kata ka jingrwai DJ mo, hynrei pat U Blei um shym la ïeh noh ïa nga, u ïohi ïa ka dream ka jong nga, u ïohi ïa ka jingthrang ka jong nga bad nga ainguh ïa U Blei hadien shi snem ba nga la ïeh ïa kata ka jingrwai pyrthei bad U Trai u sdang ban khot biang ïa nga bad mynta ngam shym la poi pyrkhat ba ngan long tang gospel DJ ban tem tang ki jingrwai gospel, ngam tem shuh kano kano ka jingrwai secular music wat kawei ruh ngam tem shuh, nga la ïeh syndon beit, ka mut ba nga tem beit thik tang ki gospel bad mynta nga la sdang ban leit ban tem biang kylleng kylleng. Ynda nga sdang ban tem kylleng kylleng, nga mad shibun ki jingeh mo, kam dei kaba suk ban tem jingrwai gospel namar ba bun hi ki isih, bun hi kim sngewtynnat haba nga tem ïa ki jingrwai gospel, hynrei don katto katne kiba sngewthuh kiba khot khnang ïa nga ban tem ki jingrwai gospel, katkum ka experience ka jong nga, ngam kwah ban ïathuh ïa phi mo, ngam kwah ban kynthoh ïano ïano mo, ynda mynta nga sdang ban tem jingrwai gospel kumne. Hooid ki don kiba khot shisha ban tem jingrwai gospel, ki don pat kiba kylli shuwa ïa nga mo. Bad haba ki khot ki ong phi tem DJ, nga ong hooid nga tem DJ, nga dei ma nga ta ba tem hata kata, namar ki don kiba ithuh lypa ïa nga. Te nga ong ba mynta nga la tem jingrwai gospel. Te haba ïa ki nga ong ba ngan tem tang ki jingrwai gospel mo, te kaba sngewsih ka long ba ki ong ba ki don na pdeng jong ki ba ong ba phi lah ban tem jingrwai gospel tang ha ka por ba don ki pastor, haba don ki tymmen basan kumta ter ter. Haba don kita ki nongïalap niam, ne ki nongïalam niam kumta. Te nga ki ong ruh ba sa tem jingrwai pyrthei ynda la leit ma ki, ka long kaba sngewsih ïa nga. Ka long kaba sngewsih ïa nga mo, ba ngan ïoh kum kata mo. Te hynrei nga ngeit pat U Blei un sa ktah ïa ki mo, bad shisien ka sngi ba phi ruh phin kylla mo, ba phin sngewthuh lyngba kane ka jingphla ka jong nga mo. Ba ïeh noh ïa kine ki jingrwai pyrthei, ïeh noh ïa kine kiei kiei baroh khoit mo, ki long ba sngewsih ïa U Blei, bad ki don ki jaka kiba nga la ïoh ban tem ha kane ka por ka jingïaid lynti ka jong nga mo, kiba don na pdeng jong ki, ynda nga la tem jingrwai gospel kumto, ki don na pdeng jong ki kine ki rangbah balang, kumba ngan shu ong noh, kine ki pastor kiba ha ka por ba nga tem jingrwai gospel namar ki dang shad ki briew nyngkong. Ynda ki la shad ki briew nyngkong, hadien hadien kumto ki la sdang ban thait, ban thait ki briew, ki sngewtynnat ïa ka jingrwai gospel, ki sdang ban shong noh. Te ynda, te ngam tip re, ki don kiba ju ong ïa nga, kiba wan beit shakhmat ki ong beit ïa nga, Baba, stop noh ïa kane jingrwai gospel, ai ngin tem noh da ka jingrwai pyrthei. Pyrkhat phi, ki dei ki nongïalam niam kiba ong ïa kata. Ka dap da ka jingsngewsih kaba khraw haduh katta katta. Ngam nang ban batai, hynrei nga sngewsih haduh katta katta ba ma ki mo, kin ong kumta mo. Te nga ïa lade te ngan ong kumno mo. Nga dei tang uta uba trei te mo, nga shu leit tem to, hynrei pat ngam dei trai, hynrei nga hap ban shu ong to, hynrei pat na lade pat da lei lei ngan ym tem shuh ka jingrwai pyrthei kumta, nga dep rai bad kumta haba nga la sangeh noh, nga shim noh kita ki tiar ki tar ki jong nga bad ki sa sdang ban tem ïa ki jingrwai pyrthei, ka long kaba sngewsih haduh katta katta ïa nga. Bad kata hi kan nga long ba nga shu kwah ban share ïa phi ba u Soitan u wan ban deceive lane u wan ban pynbakla ïa ngi dei lyngba ka music. Phi lah ban pule shibun na ka ktien ka jong U Blei mo ba ngi ngim don bynta ei shuh bad ka pyrthei. Bad haba ngi ïaid da u mynsiem de ngim dei shuh ban ïaid da ka doh da. Nga mynshuwa nga dang long tang Khristan nga ïaid da ka doh. Ngam sngewthuh namar ka doh de ngin ym sngewthuh, ngi pynsngewbha ïa ka doh. Hynrei haba ngi ïaid da u mynsiem, haba ngi la ïoh pdiang ïa u Mynsiem Bakhuid de ngi kwah pynsngewbha tang ïa U Blei. Ngi ïaid da u mynsiem bad ngan ïathuh ïa phi kaei ka jingpher haba ngi sngap ïa ka jingrwai, ngi shad ïa ka jingrwai pyrthei bad haba ngi shad ïa ka jingrwai gospel. Ngan ïathuh ïa phi. Lehse phin sngewphylla, lehse don na pdeng jong phi kiba la sngewthuh shisha ïa kane. Ani nga da comment shisha shisha haduh katta katta ba ha ka por ba mynshuwa, ha ka por ba nga tem ïa ki jingrwai pyrthei, ha ka por ba nga shad ïa ki jingrwai pyrthei, katno ka doh jong nga ka sngewbang, katno ka flesh ka desire ka jong nga. Bad haba nga shad ruh, ym tang ma shad to nga sngewbang ïa ban ïoh ban dih. Ynda nga la dih kumto ïa ki jingmad kiei kiei baroh nga shad, ynda nga la shad kumto nga pynsngewbha ïa ka met. Hynrei ba ka mynsiem jong nga kam don ka jingsuk. Kam, hooid, hato hato ka don ka jingsuk, hynrei ynda la dep na to ka la long me kumjuh. Kam ai kata ka jingsngewbha. Hynrei ha ka por kaba mynta ynda nga la aiti ïa lade sha U Trai, nga la sdang ban leit tem ki jingrwai gospel kumto, lehse nga shad ïa lade mo. Haba nga shad mynta katno dap da ka jingkmen kaba khraw, ka kmen ka mynsiem. Ka kmen ka mynsiem, ym tang ka mynsiem hynrei ka doh ruh ka kmen. Phin sa ïoh experience ïa kata, nga ngeit ïa kata. Phin ïoh experience beit ïa kata. Te haba ngi shad ma ki jingrwai gospel ngi sngew ba te kumba ki angel ki don lang bad ngi. Ngi sngew ba ngi don ha bneng ma, haba ngi ïoh ban rwai ïaroh ïa U Trai, haba ngi rwai da la ka dohnud bad ka mynsiem baroh sha U Trai ma. Ngi sngew ïa kata ka presence ka jong U Trai. Hato phi kwah ba phin shad hato ka ban pynsngewbha ïa ka doh ba u bymman ma, u don hato ne phi kwah ba ka jingdon ka jong U Trai kan don ryngkat lang bad phi ne hato ka por kaba phi shad phi rwai ïaroh. Ka long kumta te haba phi tem ïa kiti ki jingrwai kumba nga ong. Te ngi tem ïa kine ki jingrwai, ngi rwai ki jingrwai pyrthei, ngi rwai kine kiei kiei baroh kiba pynsngewsih ïa U Blei ma, ka long ba ïa kito ki jingrwai ka long ba ngi worship ïa u Soitan. Ngi long ba ngi mane, ngi rwai, ngi ïaroh ïa u Soitan. Namar kumba nga la dep batai shai ïa phi mynne kumto. Bad haba mynta, haba ngi rwai ki jingrwai gospel phi sngewthuh hi ka mut ba ngi rwai ïaroh ïa U Trai, ngi pynkhraw ïa U Trai. Te nga kwah ba phi hi phin jied. Ngam pynrem ïano ïano, hynrei nga kwah ba phi hi phin jied shano phin leit. Jied mynta bad nga ngeit ba phin jied sha U Trai. Phin jied noh, phin ïeh noh kine kiei kiei baroh kine kiba dei jong ka pyrthei, namar ngim don bynta ei ei shuh bad ka pyrthei. Ba nga ngeit ba U Trai hi un ai bor ïa phi bad U Trai un pynshai shuh shuh ïa phi. Ngam lah ban pynshai than haduh katta katta, hynrei pat nga kwah ba phi hi phin leit wad hi, phin wad tih bniah shuh shuh ïa kane. Bad haba nga kren ïa kane kaba mynta dei ba nga concern ïa phi, dei ba nga ïeit ïa phi, ngam kwah ba tang ïa lade marwei ngan lait ïa kane, hynrei nga kwah shibun ba phin lait ïa kane. Te tang ïa kane khubor iba rit na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Amen.